Te akan ka por ngakwa ban pedang subhai PUI puai. Akan ka YouTube channel ka jongi. Bat hane ka por ngadon ka ketien ka jong belai. Manga la ban sami PUI puai. Shwa ban sedang kita tungin pada maklik ka jong doi. Au boleh pai jing ba meneng tren rat sisian pat niwan khamat ka jome. Oi nilong ki brei ki betuna nilong ki brei ki popom. Andre ling ba ka jing yap jong Jesus Christ halor ka ding pna. Ba la tren rat ban helam yangi ane kasih mengilak ban yo ban penhiar penhap musim tren rat de ling ba ka jing i ka jome. Ba tren rat subadran kalang ru khamtam bat kaneka por shwa ban kren ketien ka jome. Oi tren rat nalade ngam don ai ki ketien ki bangan kren re. Ini skamba dia dah kaya cing don kalang kacau ni bat dak ke ibaro kiba met ai ngi kalau ke jingkai bekerja musim kacau ni. Oh tengran ni emah kasih bakadu terap ngi ibui kini baro ngamu dam hakarteng butiang taman. Teka topik kaconga kene kapor kade ya hakajing syai ublai. Ya kene ka jing tu kana laong bang alasot naka city pol segi pesos kata ngila ban syam na salnong kadekat keba khat sau hadu khat nyo kabaong kumne na bakum ta uang ki jot mi ubayo thia bat tumi na kibayam te ujisu an persai hame tumi tokmi bahate kumno phia kum kibam stan ndrei kum kibastan da siuspa ya kapor naba kane kasni kalong kabasneo naba kumta wat long phi kibabit andre kibasham basham phang ya kaktien ya kamon utrai hakane kadukhon katbanga pule southli ki jingkai ngila banyo kawe kalong kajingyo thia bat kabar kalong ya kajing start bat kabalai kajing siuspa ya kapor bat kabasau kadai kumno bangin suthu ya kamon ublai nya kawik kena kamat kapan kong kabong ki jot na kaboyo thia upol usudang ban apil bun kibriyo ki em hakajing yo thia bakan jam sim bat ki klem bana yala kajing em yo thia kabomon jinga na kajing nge bat hap hakapop kendet hakajing syai hajung jong jisu anda ngilaki no naka jing yo thia lingba ka jing khot ublai da ujisu kane ka jing shai kapan i ka jing sha bat kapau kapan pau ya kipop bat ai hangi ya kelenti ban em ngasubu ka joi ka jing kali hatu pidon ha ka jaka bapi sothat ha ka jing em bakan jam sim kino menta bat ai baka jing shai ukres kanyalam yapi lingba kajingdom bat kamat kabaar kabangam umut ban yasam yapi kadai ya da kajing stan ha kaprthai bapom kum kibanget yangi lakhot banya da kajing stan ha kaprthai badap tang da kajing penwet bat da kajing tenju ban ai kapor da kajing stan hakan ya perthai bapam bat basniu ka ong ruba ngide ban pikir bah ha kajing em banya da ka bastat kememut balong balong ki bastat ban simrai bat banjit banya ya kata kalenti ka badai bat ban pensubha yo ble ha kajing ya jongi ka paman langasi wat kajing start ble wat ya kajing start ble lingba kajing duai bat kajing pule naka Bible bat don ringkat bat kibriu kiba ai mensim yapi te hakane por mensim saka kabenta kabalai kabong kajing suspa ya kapor da ka basiuspa ya kapor da bakini kisngi kilong kibasniu kapor kadai kajing ai sungubha upol upun kan mau ngi bat penon kam ya kapor da kajing start hakane ka perthai ka bapop bat kabasniu man ka kliap mat kalong ba pendon kam hok ya kapor pendon kam ya kapor kumban sakri yo blai ia ya kiwei bat yalam ya kiwei syaka khat ka jong u bat wat num pelut
ya kasngi jongpi hakibam dai kajingkli ya lade kumno ngani ro ya u blai haka ayom haka jing em jonga lingba kajing trai hayeng mane ban pet ikilat kelenti kumno ban peni ya kador jong jisu hoi bon nangi ki banget hau jisu ka kata kapor ke ba pi ai hato ngi pele no kata kapor ke ba uble ai hangi lane ngi penon kam hok eka tenga kwa ban pharu shaka jingkai ke basau ke baong ka jing su thu ya kamon ublei ban tip ya kamon ublei kalong ke badan kam hangi ki kristan bat ban long ka jing pendap kum ki kristan kanek kapan ya ka jing suret ya ka jing duai bat ya kamon ban ai dalade hakaplan jong ublei ban wat ya kamon ngimla ban yo na e lai tang na ka bible lingba ka jing ya lam jong men sim bokoj haba phi ya ka jing shisha un ai un ya lam ya phi pendam ha ka jing duai bat pule ya ka tien ka jong u bat sania ha ka jing penia jong u wat lada ula pendu ya ka plan jong pi henry sania ya u hoi ko ki henman ki para ki jong kris hakane por sibun nilayo ka jing kai na ka dukot kwa bu ipi ka we ka jing kli hatu ngi ya ka ta ka jing start amar ka perthai ka jongi ka long ka badam da ka jing snew jing thala hatu ngi siu spa bahaya ka por ka ba bleu ai hangi iwi pi we hatu ngi la wat ya ka mon ka jong blei la dangi pai hi kini ki jing kai ka ong ba ngi em ha ka sngi ka ba khaddo ngi di ban wat ublei kumnu ngi di ban wat ya ka mon ka jong blei khnang ba kata ka jing em jongi kan long ke basai sekiwe pan ki bm ma kan ka sngi ka ba khaddo swa mangan pen kun ladon ka we ka jing to khana bat laong ba kiladon saungot kita ki parlok bat kila plan menlet da ka bicycle bat laong ba ka baro saungot kila plan ban le hakawi ka singi bat kata ka singi la poi bakin let bat kat ba kilami ngalayeng bat kila kre ela kitiar bat kat ba kil ya kat ba kilet ta galenti laong ba kala jengai kata galenti bat long ba kala jandum bat une we perlok long ba ulara kata kiteng selat kenang ba kila ban tebe lane ban ba hakata ka jingya lenti ka jungki bat long ba kini perlok kim tre shu nomor bong ba ki kala jengai pelat kim tre shu ngili phan nomor ba kadang long ka jang met ngin nya speed kenang ngila ban poi ndre ne we borok langot kila kubur ba bakin le phano bat ne we long ba daka jing thrang ga jonga kwa pelat balik sikataka jaka ka bangila thumu bat ne perlok long ba lara tang wi tang slide bat la pandai kata bicycle ka jong bat la le bat kini gi langot ki perlok pan kila le phano bat kat ba ki le phai long ba kala kem dum bat kata ka jingya lenti ka jong ki long ba kila ja lenti no bat haba phai pat sune we long ba ula poi sakata ka jaka bat ula wan phai ro bat kini ki we ki perlok long ba kila ja lenti no bat kai ka bang ngila ban yo jing kanang ne ho kum ngi ki kristan ro hakano ka liang idon nin long kum ne we ukhna badon ni kata ka tang slat ane ka jaka ya ka la ban pensai haka jingya lenti ke badum ka jong lane ngilong kum kini ki langot ki bang ngilong tu ngilong kristan rengim don ya ka tien ka jong blai te hane por ngin phai sha uyones kalnong ka ba phra bat ka dokhan ka ba khatar ka bongum ne anda kumta ujisu lai tu khana ki udaong ngalong ka jing shai ka prathai uta ba wan bot yang on ya ha ka jing dum andre onyo
haka jing shai chong ka jing im haka ne prolog ni su thu hi habang ni don ha ujisu sha ngi banya kata ka jing dum henry ai ngi kata ka jing shai ka bam jukut hatu ngin kli aladi ni don haka ai namar im haka singi bakadu ni don haka ta ka jing shai lani ni don haka ta jing dum ban long hi ka jing shai ngi den pule ten ko jong blai bat ni de ban duai ni de ban long ki bri ki bosoret bat ki bri ki bapendam mahkamon ko jong blai te tang gini ki jing kai hi ngakwa ban ai ko blai pi wi pi we